Ukurtong kahun New Tribe National Awakening Movement khnam hak election chin nang wikmat chiteng samai syakiyeng darwar thawan gejala namor kaneng kebanlong hak alai putrek ursau arjar fuwei ba asron morwen long bakar National People's Party hak cakaban penbaik penbahai ki kam bakla kaseng kongres penban klanang penbakla syushu hak bakrani kilat patai kubor hadin bak khnam kala penbana pai kerteng jungu kum kurtong long bak cingce di khnam kadai namar kadon ni kanong rem baskem hendrai ki wei pat kiseng sanyi patai kim shimla bat satya gi nong rem kicingkular jungki long bak kongres kidon Sibre ki bastat ber ki bashampang hendai ka onra ikimat ban bucing e ikpat ba kat ba kaseng NPP ha kicing syak la dai penbet yek cing bakla kaseng kongres hendai i ba kidang pen bakla syushu ya ka e bulale da kaseng kongres da ba kadaw ki an khang penungam mi gidawai sbo da kaseng kongres house nem arja khatsau bat ka MMMCR ha arja khan riu ki bakta ki nong rap ki nong bla ulong ba NPP la dai ban le e hendai kam i position shanuru ti ha ko bai dai pat ka cing jiet jongai ka ni ka khnam hi ha ba ni pet bahaya ka moya ka urkom sensyar khadar ngila yo ek sensyar ng kongres ngilai i urkom sensyar ng ka tingilai i ba fi ka kongres haduk mentak long ngi i ba bun nakaliang jong ki bun ki banang basta henry hato ki bat mai kata kanong rem mo kom nang mentaban kentio ki mlang salang ki banang basta ki bun ma kaliang kongres bun hiru ki kren ha por ba don assembly ni katai long mo ngaju sngo ba kibun ki ong ba nakaliang ka kongres kibun ma kita ki brio ki ba nang ki basta hendrai la ki dei sha kita ki banang basta ki badon sha ya kata ka jingket kli na bata ka lengkor jong ka jai ben rio te balai kan bon na ki an pat ki ba ha por kongres ki penmi ki an ki perlong an ki kam ki jam ki ba ngium ka jai ben rio ngi mat ka jing e ka bening kong ha ba pipe ya ka ni ka an kabakang ya kini ki dawai juhur gini ginong rap meno bakang ya tu dei hak nyu tarik benai ba arjar khat saw ki khang ya tu dawai ten ri hatu kila perkhat jengai em bar kajing khang jong tu dawai menta ginong rap ki mat ki jing e kabar haka snem arjar khat rio ki implement ni tu triple MCR lani ka Meghalaya minor minerals rules concession rules arjar khat rio hatu kila perkhat jengai em ba lengba ka implement ya tu ka an how to kata ka rukom ti moy ki mar pokndo how to ka de nam ta ban pen bahaya ka mariang ne how to ka de nam ta ban pen bahaya ne ban pen keu shu expa po ti ka ni ka jing kali banga bu mo aba ki ong ki banang basta ta mo ki di ban perkhat rukanya ki emlang salang ti ka ba ar pa ka bang pe ya ka ni ka NPP moy ni ka sarkar ka ba sensyar menta apa kilai i ki kiu ba ka ni ka election blada balai ba ka jing kular jong ki kalong ban pen ba ya ka e ka ba ka sarkar ka ba penya da ka seng kongres kilale bakla haja ka bikin rectify ya ki problem sani mo ban pen ba shu ya ki no ban pen kelana ya kata ka mo kita ki jing bakla ki ba ka sarkar kongres kelale enrei matangi i pen ban ba kana pen ba shu pen ban ya ki ya ka e ka ba ka sarkar kongres kelale bakla ki pen bakla shu menta ka ni ka sarkar tada ki ba menta ki do bahai ke jing shania ha ka ni ka sarkar te hak wingi pe ka ni ka sarkar menta aja ka ba mo bakan pet ya kini ki jing shon jong ki ba kum ki ba ngimat henrei kam phai khmat chata te kam pet hiru kita ki aka ka ba susi kalong ba menta ha bingi phai sini ki seng rulum ki badon apo ni ka sarkar maki ki don ni kata ka bor ka ba klantam mo khantam PDF mo ki badan bayo ya ka benta balong kung ki menteri sarkar PDF HSPDP ka UDP ki balong ki wei na ki kini kila ban perlong ya kanu ka jing thrang ka jong ki henrei maki kim tre ban le kata namar bale ki de ki brio ki batep da phile ya kren ki tip lo de kai jing kwa kinang lot ban le kai henrei ki nuot ban mo ban ya kata ka jing syakri ka babahatam ki benut pelat ek syuki ki benut pelat ya kata ki ikhtiar ban dadap nang ni mo dengi syakri bahaya pai ba ni benut pat ya kani ke syuki ka bangisyong teta kata ka jing nut jung ki kamdan akan ma bai ong badeng selai sini nga ba bi kwa ban long no yalam phidi ban long ubreu batip ubanang bad ubanut kata ki lai teli ki mat ki bakong santam ki banga ngai la dia ngabu mentah ke jing em la jong balada nga kwa ban long sisa pun ta nong yalam nga habu di ni klenti